Hello paralok, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel jong nga bad ngam lah ruh khlem da ai khublei ïa phi baroh ki ba la juh ïa kyrshan ïa nga ba duh ba ngan da poi sha ka 300 subscribe. Te mynta ka khana ka dei shaphang ka kynthei ba shah prank ha u shynrang. Don ka sngi ba uta uwei u briew u la kylli samla ïa kata ka kynthei ba bha briew bha. Bad u la ong ruh ba nga don bike, don kali, don masi. Te kata ka kynthei ruh ha ka jingsngewbynnud ka la pdiang ïa u, te kumla shai kata ka kynthei ka la phah wan ïakynduh bapli. Kata ka kynthei ha ka jingkmen ka mut beit ba la ïohshong bai ki khlem poi pyrkhat, uta u briew u la wan da ka kjat. Te kata ka kynthei ka la kylli, kumno pat phi ong don bike don kali, katta ruh phi wan da ka kjat? Te uta u shynrang pat u la jubab, u ong, ym phi ïeit, ka dei ba nga shu prank.